Ka step ka bakmen ya pi baro. Agani ka step nga kwa nai khublei ya Chief Minister John Gajala Meghalaya. Ubalai jawab mardor ya ka jingdawa John ka Voice of the People Party. Ban penmana pat ba no ya ka report John ka expert committee. Watlada ka party ka snow tamula ya ka jingkren ka John Chief Minister. Ubal penpau ba ka daw ka bala penong ya ka sokar ba kama ban Permarapat ba Chloe ya kani ka report kadai namar ba kani ka report kala jerong pala bat kala kaya pa ngim pat ju kami osmo kot ya ka bakum kani ka jing aidaw jong ka sokar lese ka sokar MDA balai lam ka NPP ka pension ngrim ya ka policy da ka jing jerong bat ka jing kaya jong ka policy nyuma ni don ka jing kamen raskem baga sokar kan shu kula thli ban panmana pai ba no ya kini ka report bangi the community passion ka sokar jala kan panmana pai ba no ya kini ka report jong ka expert committee kublish bo ka step ka bakmen ya pi baro agani ka step na kwa nai kublei ya Chief Minister John Gajala Meghalaya Ubalai jawab mardor ya ka jingdawa John ka Voice of the People Party. Ban penmana pat ba no ya ka report John ka expert committee. Watlada ka party ka snow tamula ya ka jingkren ka John Chief Minister. Ubal penpau ba ka daw ka bala penong ya ka sokar ba kama ban penmana pat ba Chloe ya kani ka report kadai namar ba kani ka report kala jerong pala bat kala kaya pa ngim pat ju kami osmo kot ya ka bakum kani ka jing aidaw jong ka sokar lese ka sokar MDA balai lam ka NPP ka pension ngrim ya ka policy da ka jing jerong bat ka jing kaya jong ka policy nyuma ni don ka jing kamen raskem baga sokar kan shu kula thli ban panmana pai ba no ya kini ka report bangi the community passion ka sokar jala kan panmana pai ba no ya kini ka report jong ka expert committee kublish bo